Awe ka yeng ka badon hamau prem sngi thiang kala in khong khat ha ka step jong ka arhu nyau tarik unai wing 8,000 arhulai ha ka por san shiteng aa na ka jing kem ding kan san kat kum ka jing thu na ki telong khubor ka tei ka yeng ka dei ka babu khaw bat bu jan de ki trai dukan par ka dei ru ka yeng ka ba kham rim ba ka jing plu jong ka sham na tep tikna ndai ra shu antat ba ka don ka jing thut ha ka boarding electric bat ha ka tei ka jing ja kam sham na don ka nu ka jing man saw Henry la shu ing khong ki jan bat ki mar bam ki badon ha ka ka yeng lo ong ru ba ki bor panyat snong mara yo jing tip ki la pen tip wood ki bor pulet pelip ding ban tem ya ka jing plu Digam kau halar empat orang. Thank you.